Kublai pi baru ki bepet ya kini kubor upet ngor cable news. Haswa bini sedang ya ki kubor ki jongi ngini kimi syai kimat pakongsan. Ka physical fitness kalong badan kam ha ka jungtung kam pulit ha Meghalaya ong uba press tun tensong. Ujor ejahar uba adal bet nong rum persya ek sarkar halo ka jung penken ya ka office memorandum. Klat hajan armut na bakala ka trok ki dok ha mau blai lat tau nongnya. Yap unang belabar jela na basa tombor ha kirunar ha maulai mauro. Bat say ki kertong ye kinia ki jutang halo ka jung kon ye ka election MP. Suwa begini ya seprang bat ki kubor ngi pentip sepi ba menta kata yo na ka benta ka jung mentoi ki jung pat ba UPCN un kampelut por ha ka ban walam ya ka jung ye kren bat ki kertong ki ban ya aireng ha ka Lok Sabha election na Shillong parliamentary constituency. Mentang ini paino swasiki kubor. Usumbut menteri rangba ka jela uba prestun tunsong. Uba kemiru ya katanat ki kampo yeng ha ka jela. Ha ka si hat majai jang katayo ulo ong ba ka physical fitness. Kalong ka bakongsan tam ha ka bedei bat ka jingtung kam ha ka Meghalaya police. Bat ki pat ba kidiban kentat ya ka jingkren jong UMLA ka VPP uba Adelbert Nongrum. Ba ka jing penmi ya ka advertisement ni ka jing pen benapat ba bantung kam pulit ha Meghalaya kalong ka babian. Habai keren bikinong pathai kubor uba preston tensong ulong ba uba Adelbert Nongrum ulo pulit tang ya ka paragraf ka beningkong. Ban ule eno ka paragraf ka bakat do ka bapen isai kirar bag office memorandum ka nam trekam na ka bentaki ka to kani kitanat sarkar kum ka home police forest but environment ERTS bat kiwe-kiwe. Uba preston tunsong ulong bah ketenat pulit ka physical fitness kalong kebadan kamba namar baginong tap kam ken hab ban mare bat hadian bigilada ban sajit ru ken hab ban let ya training bat kalong ka bae kumta kalong ka bakongsan ban penti kena bagi basya ajit ki dibandon ni kemet ka baklan bat ka bakwat bakia na kabenta ka unarmed branch sub inspector karta kan long nado arpo hado arpunyo senam tam rengkat bagajuk penjensur sasan senam karta ka bamut lai puar senam karta nalor kania ya ka unarmed branch constable but fireman driver MPRO karta kalong khat prasnam hado arpui senam tam sabat kajing penjunsur bahasa san senam karta keblong arpundru senam karta bat ka bakhado ka ka follower nado khat pra hado arpunyo senam karta bat kajing penjunsur sa san senam karta keblong lai pulai senam karta Ulito bagajeng ajeng menjur kedai hadian baka sarkar keladap banyatai bade selok bah kebede bakarta jengidong tapkam. Uba preston tensong ulong baka sarkar jela kadang apa ni ajeng bet nak election commission ke India bacisen bakali ajeng bet kan sepentip cikitanat ke beri kami kenang bakin sedang no ya kajeng code application. Kata ka statement ka ba AI iba Adelbert kadai ka ba iklem pule ba ya ki kentin le ki content jong kanika office memorandum kabangi penmi na kaliang ka sarkar ha ka laiterik February ar hajar ar puar kaba lakren syai baya karta jong kinong apply kam hapo ki tenat rekam jopas sarkar jela jongi lara ya ka syaka 32 plus 5 kabumut syaka 37 mo 32 plus 5 yang iki schedule 5 to tenrai iklem pule pede ya ka proviso ka second para ka ba om light no ki katu kan ni teli department kabakan tup nganda pulian deh ya ka home police ya ka excise registration taxation and stamps ya ki home guard and civil defense bat kumjuru ka forest and environment balai bah ngi haka sarkar ka kabinet ni rai ka ni kalong ba hakin ki department ki don ki judge post ki bangi hak ban bishar ya ka physical fitness kamut habake keren ya ka physical fitness jong ulaneka ki ba apply kamut kerta ka de ban long ka bakam kena
Namar menta kipos ki bah phi hab ban lit mare. Nang ta na pla pas ya ka interview. Bo bathum ya ka kam phi hab ban lit training. Bat ka training na ka ba ha. Ka de ka training belum hard training. Ka ba ki hab an par, ki hab an jom, ki hab an nang ta saban praktis ka siat suloi kan ni katai. Phi nak ta daw ka pelong bangi na ka liang jom ka sorkar. Ha ka ba khadu. Ni la rai kum ni. Hak ngakren syuat tik tang dam ta ka bedei bat ka jong ka polis. Hak bedei bat ka polis ka ba ngi amen. Ya kane ka manual ka bangi ong jong ka Central Recruitment Board jong ka polis ka kabinet ka approve ban amen yaki ya kerta. Wat la ngiladep kentiu ya kerta ban apply kam henrei hak wedei bat ki polis ngi sim kumne ka benengkong hak wedei bat ki SI sejrong ngi sim ba kerta jok ki kalong arpo hadu arpenyo tang ba plus sansnem ke relaxation arpo hadu arpenyo ya ki SI tang ba ngi plus sansnem ya ka relaxation jongka sidel trai to ka baar ha ka bedei pat bat kiniki ki bat baar bat kiniki constable ki bangi ong ki on arm branch ki arm branch ki battalion constable kiniki fireman ki driver fireman nang ta kiniki MPRO kiniki constable ngibu yakarta ka ba khat pra minimum hadu arpuai plus sansnem kabamut iyo hadu arpun rusnem yakini ngi ailat hadu arpun rusnem namar ba kumong olpi ka training ka ba bat ka kam yakiru ka ba ladingi ra menta hakarta ka ba kam he kabamut wat makiru ka por kat poi ka ba tang kadung nustem kimla asu ban tre kam na nakra daw ngi warra ba la kumong no arpun rusnem karta hapo arpunus dem kata hadin mengla sim ya relaxation nang takawai pat iki followers ki sim nadu kat prasnem hadu arpunyo plus sunstem kabamut again kalong hadu live puar tekatu ka office memorandum ar hajar ar ya ki wei ki department ni ong bek ar ponyo live puar plus sun rei yakin di department kum ke polis department kum mengelabatai pi kalau baik tik kat kum ka bangila bisar benia tik patit barkane kamde bangila khelak tang mengi hang ne kejela rei yakane kalau ngisim lu ya kiju ki manual jong ki wei ki state hapo karindia jongi hakaba khadu nakliang ka kamidet klasim yakane karai bat kala accept ban le ban bu yakane ka each limit ya kitoki kun samla ke ba apply ki kun samla kim dei ba song thu bakla ya ka tu statement ka ba ai iba adal ba namar ka kan pen king kli pen ban ya ki kin ong ba la rolong tang ngin apply ne ngin apply tengok ka ban percaya ni ba ki dei ban apply kat kum katu ka advertisement ke bingla advertise ke bingla ai lut ji detail na rusdong kin ya syakman ya mentang ngedang pan pada ya ka approval na ka election commission balanu ngin operate no ya katu ka online application mentang ngedang app satang ya kata namar hisang ikwa bat sedang no noduk ka pratrik den rei menin den rei hadu mentang ipat yo ka clearance de namar ngimpat yo ka clearance ngihaban app sakat tu kena sengi ngakermen scan mak election commission kan approve kini tang dak menta begin pediang ya kini ka application jong kini ki kun samla jongi ki badon jimut na kementaban juan ya ka polis te kata ka bang akwa ban persai hakane ka por khnang ba ki kun samla jongi kin nam skutu bakla bat ka ba aru bagi kun samla jongi kin ya chakmat hak ka de ban pen kre ya kini ka application Ubah Presiden Tunsong ubalong Presiden ke NPP Meghalaya ulong bagajinit pentut ki beliau ki bahala ha upra kedetang kajingkut lat bekilas ngutu lupa bekila ram ki election kumta kila let ban pentut ke jingelang election ka NPP habun teli kijaka
Ulang bakum ini jengja kim jujah ke snem ke blalet no ke jela habadan kino kino ki election. Nrei kini ke bejaman tak ke kenti ke deh ke sian ke benengkong. Ulang bagi NPP kan seujur ke election commission ke India ban penti kena. Bagi jengelap election ke di Banlong ke bajai jai. Badul kentu ya barok ke sengsan pertai bakin kiar nakum kini kikam ke bamlak ban priang nak ke emlang salang. Nrei dia ban iebet ha ke jeng start jong pat ba yanon kersan ha ka election. Tika mengakua benong ni kalong ba. Imat kini nak kalian ke parti BPP kum bekilong desperate. Ngaptip ya ka ai balai ki kum bekilong desperate. Kum bako musau kum makalajan hier lajan kut penban. Nama dang ka daw ka pelong ki ba imat hangnong nuru kin hala kin keren kin pendik kin pentut. Imat yakin no parti lani ya unu kandidat ubalik berpelong jalan imat ka jengmut jongki kalong ta dengan ngaskoman ong banga kerpat ya kitu ginong kersan jong upra sngau bha nai yelek bi kumni kam internet ke election kan kut khat khnai trik la dep ka khat khnai trik ngiya mangi pramangi ngiya ya ngiya trei ya kata rei sngau bha ya bulong kam judon kan wono ka huri hura ka po election jingi piong ka MLA piong ka MDC piong ka MP re balai ba menta ka ganti khamtam ka election MP kami kini ki AKA ki ba nga komong opi kumuri ulang ba ngam internet ba kanjia kumne te ka ba kerpat kolong lada piong ya ka parti jongi ne ka parti jong nuru ka kerpat ya ki paj ba bakin sngau ba lada ki don lepa hakan no parti ru sngau bha nai pentut lane nai lek iru ban pek ban skap ya kajing ya kan bas lane ya kata ka public meeting ke joki bah ban nai lek namar ba eni pla lek le se la su kum kwa ban pentut kai namar ba pila don lepa karai bangan sensia bangan kersan ya kata ka parti lane kata ka parti den ada ka bang kerpat kolong sngau bha namar ba ka an kan step in but ya kan dia nak kalian parti ru ngin ai ya ka jingtho sa returning officer ban unsim kia ya kan ni namar ba ngam itana yo ka poi penban ke jinga sho ke jinga dat ke jinga huri ke jong hura tang nak benta kan election MP ka ban solong hakakat kan dai tari lada jiab yang pengatangin tak kem ke pulit kini yakin investigation kenang ba ki pulit ken proof pak manu te ya kataru ngau ngapingi la don haka plan ban nilai keren ni ba nakaliang jong waru nakaliang jong ka polis DG kini kita ibakin le ya ka bade ban le lada ong ban yapan sakhi sata kan ya kan bat kata ka an kolong ba andi klara ra chatana register case ngin kali investigation kan ya bat hang ta ka sapau manu bapa namar ba ngangam kwa ban ong ban siasat kupta bangin su ong bait ba kipra kede ki ba hok namar pi lada dei ba kim ong pra kabyang kin suhala kum tu bait kabyang re ha ba ki ong hi ha pra kamu kam dei mo kinong kersyat we ban manga lada dei ong no unong kersyan jong akon ngan li ong ma pra ha pra kata tolong kan bas persya lah dia. Tapi kita kini KAK tenai ngam kwa bani debit han ni kene upai ba on bisar upai ba uyoi kamtam hakajuk social media mentang ngiyoi ba don baring video don ki bakong tai kiyo sngaulut hero namar kumong pi nglayo don ka case ka ba what president rang ba jong hidup biru usakren gomta hakmat ki pentut haupra te lada pin ong ba ndon basiu lada ndon ba penukam baklai ka kerteng pra ngangam la bersekutu bat nganam la hiru ban ngai ba ngan lek ban ong ban lek perta dakata ka kerteng hakaba mangangai le persya MLA kasang BPP na North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum hakasi balang jogatayo ulale ujor dak ejahar persya ek sarkar jela kabala penken ya ka office memorandum hak bayde bat ka jing penjelan ya karta thongkam hak jela MLA ke North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum hakashpo trek uyayong arhajar arpusau ula ujor ke ejahar hasadar police station persya ke sarkar jela kabala penken ya ka office memorandum kabala penmi ya ka lai trek urampang arhajar arpuar kabala kedau syah lor ke jing penjelan karta thongkam hak jela
Habageran ni kilat patai kubor uba Adalbert nongrum uloong bagi advertisement halor ki kampulet ke belepen mi ka kanrup terik uleber arajar arpusau kaya tengku bagi office memorandum jangka sarkar ke belepen mi haka lai terik urempang arajar arpuar. Bat kini ke advertisement tung kampulet kedai ke belale ban pendu ekohok kisam lawat kam. Uba Adalbert nongrum ule pendram juru yusumbut Menteri Rangba Agajelah halor kejing keno ba uba Adalbert nongrum ule lambak lai kipat ba halor kene kamat. Bat kop ru balada uba Preston Johnson usno bu ubakla ula ban ujor ke jahar persya je u. Hani kasi ngawan ban file ya ka FIR hakmat u OC jong sadar polis su ba Kamal Thapa halor kejing penduk no ya ka hok jogi kun samla di bedang dei ka karta ka beri ka hok na ka banta begin yo ban apply ya ka kam go jongki lemba ka polis recruitment advertisement ka balawan hari ni ki singi ka beri ka reuterik bnai balai arja sa lemba ka office jong DIG ya ka ba kin apply ki kam polis kumba ki por balik ti ban kiar de banta ki kun samla ki long ki baslur baglalong ki bakloy banta ki kam polis kam tam kade kamram jong ke kamram bagi jiki khli kade jong sarkar kani kadaw wajah bali namar ba kila klet ya ke jong ke benta ka kamram kila bun kam palat dak bla pen klan kila penwan ya ta kejing klan palat jong ta ka sur jong ke politics bar ka belah tlot no pat ka sur jong ke policy kani kade ke policy matter hoj ngakubur bagla dapan pelat bagla dapan ya pas na po kabinet hendai tanah po kabinet kan pat biang kila dap ki kampat dapat ban pen out lemba ka new OM lemba ka personal department marlah keren syah ya kata temar kadau ngakuan perken mau mengalawan ya kendu ya secretary jong ka central recruitment board ngadabong buat nakaliang jong i ilapan pau bari banyak kan high up ka government as of now kam don ka power kalong powerless ti ngalai kendu ngalai yo ban keren over the phone but secretary home but mairu la ong komju ba rejing sha tu si la ong potong ini show meeting ngala don kejing kermen nomor fi ngan penken mau kani ka advertisement ki la ong ban serang ya ka application lamba online kede shitarik lara no pratarik yang khamla pat ki chupli online tang sipor apor tu kala blog no ti kani ka pen pau ba kadon ki error kadon ka flaws ha kani ka advertisement temar kadau ngako ban keren ka syai ba ba ka basusi i deputy chief minister yalam bakla nganu banong ba yalam bakla pan ngong ni kentien ada piong banga ba yalam bakla ngakam puli ngakam tip ya takaan sobha file mafi persya nga lembaga ta counter FIR bat hak ju por kani kan kam dei ta kasin ka banikong kam dei kasin ka bakat kanum dei ka bakat du kabangawan dengan ka approach lembaga FIR kadang don sekawi pat kabangan sebenarnya lada syubu lada ki bureaucrats ki feel lembaga government as of now kalong polis kay mo ko pen pau pi ka jing ong jong i deputy chief minister brom yong ba ka nakaliang jong ka government kadang pan ya ka clearance kadang pan ru ya ka approval na ka election commission hakabakum no kini asyakmat hani ka recruitment rejing sya kam don jingkhang wat ka do and don'ts jong ka election commission kala keren clear kalong tangban kadi tangka jing pentip ban pan banyo ita clearance hande ke jingkali kalong ba haka pratarik bunai balai fi pelat ini advertisement but khat riu turik kawan ka model code of conduct pile ayu pan duk khatnyo khat pra khat khandai arpoi bat bali pi up mata lajan shibnai hato kani kamdei ba fi kwa ban pendu ko hok jong ki khun samla ba pi up tam mandap election khanang funyo ban pas pat ya ni ka new OM bat pin bat kanong jing do nong ko bakrau na ka ban ki khun samla ba deputy chief minister unsubha ban accept ya kani ka jing persang ban persutu bakala biang dama pi kat u deputy chief minister badon borom joka state jala pen pau le jing sya hot ngap pen pau ke kanong rem paling hapan ni chaka ban file ya ka ban launch ya ka FIR ki kani gade ka gade kita ka bang pen pau syai ba pi kani ke jing pen khain
ya kani ka OM kalong clearly kadi ka criminal offense mo hagbidai persya hok jong ki khon sama deno tanong rim tingangit scam bak polis kan le nak jong kamram nak jong ka penta U MLA kaseng Voice of the People's Party VPP naganot Shillong constituency uba Adelbert Nongrum. Hagshpo trek uyayong Arhazar Arpusau habai kran biklat patai kubor. Ula penram jore ke jinglit pentut jengki brio ke jingyalang ke bela penlong da ke NPP Hajayau. Haka pratrek uyayong Arhazar Arpusau. Uba Adelbert Nongrum ula angru bayaki brio ki bela lej ben pentut ke jingyalang ke NPP Hajayau. Omlak ben pensisha bagi dain em ki brio jangka VPP. Hendrai kini kejing le akibat ba kala bandai nomor kejing bitar yang kesorkar belayalam daki NPP. Uba Adelbert Nongrum ula kenturu ikinong kersyan ke VPP bagi bandai syongshet ha ke por belap election ke baik sengsan pertai. Hendrai kini ban peni kejing kersyan joki ha ke sengitap vote. La ban kedau hang ne baya kejing elang jong ke NPP ke belat mu ban penlong ha ke praterik uyayong Arhazar Arpusau Hajayau. La ban pensenge no hadir badan neki katu kenengut ki breu ke belawan ban pentut ya kene kejing elang. aku memiliki insiden kiba jah ni sini lembaga public campaign juga ki political party le kalong bakali wanja poka konstituensi ke jonga kenam bakan nomdon kijing soto bakla jong kiwei pat aku apa nong takan ni ngat ngam ngai bakan don kijing sisa ya kata kijing penkumar namar bafi kani diga style of politics kade ka dirty game ko bakiwei kinget ngite kum ko pipi nget bet ka clean politics ngemju pensulur ngemju hikairu ni pulut kapor jing ta boro sisnam naru por bakha ya ka PPP kumno bani ban pensai ban persutu ipai ba kuno pensim mentai politics bali pensim mentai politics bat ke ka kamram ko jong pi kum ki electorate nong thabut hnrei ngamngit namar barada ki dei ki bla register kerteng ho ina le ki enrollment dei ki ba kiladon ka kerteng po ka party idon ka ID proof temut ngom la ban ong da kumai pan ti nga sim hakoy ka banta nga penrem bro yani ke jingja ngam tip mono boron ti lekum ni jingja kim de ban don no party no kaliang jo party kam de ban don ma pentut ya ka wei pat ka party barang ya ka election campaign ti henrei nga sidon ban pensai pan ba namar ka politics ha politics ki jabi ba ki ba fair mo ti ka ba lesi mata huriu pat ba mo ko masyukuran no bam ngimtip lakadon em ka jisisa kum ta bu keno VPP matau kibibe ki seng kibibe ki pajba ki kersan ki parti kila bani perta kumju haka parti ka bangidang haka jalang ka bangi pelong mangi lesi kum VPP nginum la pandong no persisa bagi de ki beri jung kita ki parti sisa mamdan proof ti lada maki kila dapan le jong kamram ban pha kem lani itu ai ka an kan le jong kamram bagi satip ki sisa tin rei kum u wei na preng no mi khmat ka VPP ngim ngai ya kum kini rengi kentu kan phamru ya ki bayit ki pathoin bodon kani di por election minum le songshit ringin long berbor ke basirhem bat ngin ri berbor ka akor ke burom ai ba lada kadai sisa ka ba kidon bentai ki briu ki bakersan upra nikum bang ong adu mentang ngamla pen sisa ka parti ngamla pen sisa bagi den kemdai dari lada kadai ngong tangkat ni ngakentu ki wei baro ke bawah ini kindat sengi orang ya kini ki public campaign nampak election lesi kadi kajing dom kajing bitar jong kita kinong sensar lesi bros kata mlak bantip ka boss inside mo ka ba lesi ka ba ada kalong takadur dengan syong tolong bejai-jai abi kapor ka ba kham khrau ko ba pipin penpau persya ya kita beri penpau persya dari hasingi khat khandai tarik ndai kini ki ba keno be pet ya ngi kum ko VP nga ong ba it is an act of frustration and desperation kajing kutlat kabaki iba umdon lat chupat humui ngas ko pun kut tangkata angit skemba kiki gen sapau ya kajing shabaro Karansan yalap election ka NPP ha umsning Riboy district kabala long ha kala si uble jong kata yo kala penbitar lab ya kinong yalam bagi nong kersan jong ka NPP ha bakat tu ka ningut kibriu kila let pendek bat penthut ya kani kajing yalang da ka ba ki let perta ha upra bat kalami ru kajing ye jrong keti
I Dr. Amprin Lengdo iberi ke kertong jong keseng NPP nagbentak election MP syak Lok Sabha. Haga janmiet jong ke pratrik via yong arhajar orpusau ilahap ban penon kam daki kentian ki bakham teng e. Bat ban be ki nong kersan keseng VPP bakin mi nak jingalang pat ba jong keseng NPP ha sning. Hadin baki nong kersan jong ka VPP kila pertai kasur ha upra. Tak hado bakin ke kertong kalong bagini ki nong kersan kila dei melendo selayeng namar kila yo ekalat menelum ha performance ni. Bagi long yang ki bakin let nak selayeng yo kami kano ke jengkul mar ne ke jeng mensau. La sakiru bakat baki nong kersan kaseng NPP kidang ngap bai ke jeng yalap election jong i Dr. Amprin Lengdo sning. Hadin ke jeng yat bat bani kendo iki beriau ha ki babun ki snong ha distrik di Bohoi. Kalami kensan ke jeng kenhoi na ki nong kersan jong kaseng VPP kebala perta ha upra. Bat akan dengan kelemat kala donru ke jeng jrong keti markeliang ha padang kinong kersan jong ke NPP bat ke VPP. Henry lala ban temno akan dengan jeng kenat bat ke jeng jrong keti da ke jeng kloy bantu klar ragi pulet ke sning police outpost. La sakiru bah akan dengan jeng alang jong keseng NPP kinong kersan jong ke VPP kila persang ban penmi ru ke jeng kulmar da ke baperta pat ba ya ke surha upra tak hadu balami ke jeng ya kloy. Ladon ru katukane ke belas sakit no haki pulet ka sning police outpost. Let no shayin ladon ka jeng klumar. Ni wan ban sin syar ya pi ban sya hala haki partis kum kita. Klem dong ren. Ngakan patrit ya pi ngom ha habdan papun no yakin nong yalam jongki ban khot no yaki syaki dong la jong kamlang ke baba bayayas mensau bangan ong ya pi ai kinang pra kitu ai kimanang yape satu halen ngangan nang kren yaki kitin ki jonga syam ka jongki ngamtit lada kinong sning kila ini bangalabyang kerinyen ngalabyang kajinla bangan kmer no yagijti jonga bang kmipat saya kilay po unreal pili ki constituency MP jongi perdalang basa ha takot kau kiba pipi don Slopa kini bau temu ban pen kulmar ya kini ke meeting melelai kinle badan kam subha police officer take action ngangong kini tang kibriu belarung ka virus hajabi yang jongki but uniu virus sakan mau pipai ba udai virus na West Bengal police officer take action police officer take action election officer Syai kijak mendai ban syak kumi ni Gabriel kibat temu ban pariai kejai bendeu kunjungi lada kem nang ban ekran po darbar belekin wan pentut hang ni kamamla ban long kan ni lada pi pimsu yahab ban jet ingi wan nam jet ngem pen bori pi Henry ngi kwa tangi itu kibreu ba soto ya kayap ka em jong pai ba ngangawan na morgeneng constituency job upra menakani mentala shisnam ka iba kibreu kiyo ngila babe badu Chief Executive Member CEM ka KHADC uba penya sing CEM ha kasi hatmajai jong tayo ula berngam banlek mudoi ha ka Meghalaya High Court persya yu President ka Voice of the People's Party VPP uba Arden Miller Basayomot Halo ke jeng kentho klem nong rim persya yu ha ka rensan yalap election ha sning Habai keren bat kinong patai kubor uba peniat sing siem ulang bau ba Arden Miller Basayomot ya kapor bu yalap election ha sning ula keno bayau Chief Executive Member ka KHADC lasu thong da ka sarkar. Uba peniat sing siem ulang bau ba Arden Basayomot
Ulalong MLA lalai sien bat MDC sien hendrai umpat dan jentip ya kaan namarkat kum ke hukum jong kaying syari high court ak senam arhajar arpo. Ha ka paragraf bekendai kelakran syai baya chief executive member bat ki executive member ha ki autonomous district council debantung bat pen scam da ulat kejela kat kum ke AD rule. Haga bedai bagi jing temu ke VPP ben ujor syak election commission ke India halor kejing syakem kinong kerjaan haka pratarik uyayong arhajar arpusau om sning halor kejing keno bagi temu pen kulmar kejing elang ke NPP ubak peniat sing sia mulong bagi laban ujor nrei ke VPP kadam laban pencisya namare kene kejing ja layok ban pendur habede bakani te kin ujor bat kaweru kaba ngakwa ban pentip syapi ba nakaliang kejong nakaliang kejong ke VPP ki kentho ba yanga kum UCM ki keren menen hapo omsning yanga kum UCM la thung jubor daka sorkar kani kade ke ke bom sutanat ka language lene ki kintin ba pendon kambo nong elam ke VPP balai ngong kumta namar ba hak ke high court ruling arhajar arpo haka high court ruling arhajar arpo kala don ka ruling na ka high court haka paragraf ka bakhandai jong ka ni ka ruling ba ya UCM but ya ki executive member ki belong ki EM la appoint da u governor katkum ka AD rules rule number 20 te kani ka jingkren lapla jong u nong elam ka VPP menen hapo jinglang umsning ban kentho ba UCM ke KHDC la shutung ju border sarkar kani kala atrak contempt of court tenakal yang jonga ke bang happen le menta ka shulong tang bangan pentip syaka high court ba la don kini kibriu ki bam tip ya ka an kila kelen kulmar te bat hadu mentaru ngai iba ngaso kendet ban ikat unong ilang ke VPP belalong UMLA badan buram jong ka nongkrem constituency la long light tem menta kum MLA la long sheet tem kum MDC henry ya ka an 4 tip EA takan ni ka long ka jingmai ka jat beriu jungi bela ki beriu ki babat ya ka an kim tip kani ka long ka ke ba jak buram ya ka jat beriu tengah ngasu kentu ya ki nong elam ke VPP laki penenkam mikintin subha penenkam hakerkom ka badai namar baka atrak nene ka kontem ya ka high court ruling katari Hakawi ke jingja ke basosi arngut kila duno ela ke jingim na ke jing syaban hakatrok khat ar saka kabala kala khongpong hakasi balang jogate yo hajan Hyundai showroom kabadan hamau blay arngut ki brio kila klat asian ki bobot ikatrok khat ar saka ke bakit doka kat ba kani kali ke badan number AP iwe hendreo TS kandai hendreo pakandai kala no ha moblei ajan ka Hyundai showroom ka ba unongnya ulalat thau na kejingya layo jingtip bagani kejingja kalaja ka spotrik uyayong ha kopor kompasan baji e men step ha ka ba kani katrok kat arsaka loong ba kala feel brave ba unongnya ula persang ban kerda ni kejingja basmusi bat lapen kala khongpong no ya kani katrok ha kani kejaka layu tu ru bahag ni kejingja argut kila klat no hasan namar kejing ban jong ketrok kat bagi rang ku berganti sabar ke kali bahag ni kejingja unongnya ulalat thau na kejingyap balapen ket no sa civil hospital Shillong na kaliang ka kanhon special rescue team kilawan poy kena kejaka ban sei kemet yap ciki argut ki breu bat parla ban jing tip lagi ni ki breu bat unongnya kede ki ban ai ka kanhon kiri runar ki bamla ban itu satya hakasi belang jogata yo kila let ban tambor ya ki barjala ki betrei bela ha ka we ka ying school ka badan ha maulai mo ro bat hakani ki jingja we ni ki barjala ula du no ela ka jingim kat kum ki khubor ble olum le thu bakani ka jingja kalaja ka por kum bakat we bajimen step ha ka baki runar kila let rung ha ka we ka yeng ka badan arngut ki breu ki bomdei ki khasi bat we khasi betrei belalang ha kani ka yeng kirunar ki balaka ekadur kemat jengki kila thombor kini ki breu ki bomdai ki khasi nrai namar ka jingmen saujor u Arjun Rai ubladan sanpo stem karta ula klat no hadin kat tukane por belapen ki doyu Shane Grims kat ba Raja Ram ula men saujor bad udan hapeteng ka jing sha sumar
Itu bonong bela kasi ula perta bat panjang era palo kani kejingja bat kini kerunar kelapat kerat no nagani kayem. Ki pulit kela register mokot duma halur kani kejingja bagi nang penlong ya kejing toket bat ban tepet kini kerunar ki belet tombor ya ginong bela ki bomdai ki kasi. Kat bakal jong ke election kalanang songsit. Kat balanang jan kisngi ban tap vote. Hanrei ke ying sa jong ke MDC jong ke umsning. Kaba nakaseng NPP ke kong Magdalene Saukmi Maulong. Kabadon ha kasenong Latsarai Riboy District. Kelasak kawang mau ha kiri syum kabu ha kamiet jong ke Sibalang. Ki kubor beli olu magajan miet jong ke spotrik uya yong arajar pusau. Kia thu ba keladan kejing suba bakeladan kejing syak kawang mau kejing sa jong kong Magdalene S Maulong ibadik MDC jong kaseng NPP nak umsning constituency hak distrik Riboy. Kat kum ke kubor li thu ba magajan miet jong ke spotrik uya yong kajing ja syak alun mau kejing sa jong kong Magdalene kelajah kabaladan kiriu syam kabut kebala kawang mau kejing sa jong i kabadan hak senong Latsarai hak distrik Riboy. Wala 4 la ban penti kena ya kejingja halor kani meli ojing tep bagi bor pulit ke tharat yam kilapoi kani ke yengsa jeng kong Magdalene ban penlong ya kejing toket ha ka balalap ru bagi dan mau hajan ke yengsa jong ke MDC ke umsning nagalia gi bor pulit kedang penlong ya kejing toket la kadan ne kejing kawang mau ya ke yengsa jong ke MDC na ka seng NPP amar ba ila poi hane maksudnya mi mengihi idang phone ya ki kon chayem ban batai kemudian tai dan keren tu jimlen juki dai tai pori ladon kajing kaum mau i idai osmau hi o mau bayat naga klik ke jong i ban dai bakla tang kendiat kar kompai tela mansau hi te shi osmau badai klam makai ti halai kerkai ti don i chokidari jong i hang ne don support i halai kerkai ti don i long kemi atari bedon lambat i ki baju senrat jong i te hai tu ipot te kitu isi te kia kenrup noi i kenya bedin belen niar kunta te imlong breu shu te don i ba secretary jong i ba direct te tu ko ba direct lu dang shu lai i balong i kunta te dan pe te la ya mi don jimut bas ni ngi banyak be mana tuat yu tau breu te kia kenrup chei i te dala poi mengi tengi shu ya check tu mau ngindut man kata i namar ba ken parwan ki breu kaan tengi room support tengi krepat ya check irang ikan merun rene ka kamera ka bangi don mengi mutan namar mau room hadu ane ka kamera ka bangi don mengi dadin bangi layo man petip no kulit tegi nak liang juki kiwan dalawan tegi investigate dala pli ya kene kamera ni salah ba sawi mau don hapo tegi la pet meki ke yet tu kala pat untuk te ni ailat ya ka ya ki breu jung ka ani bakin wat ki jing shisha dan rengi tengim don ni re kam sim bangin ban ong ba kata mesin sniu ke nyono ino ngimju kagiat ngipli lang harta ngipli we untuk hai tu poring dan mesin sniu ma iro plau la jong iskren phone tu komita jing jai karai mat nrius poa ke de tu pori Temo ikong idon hane hapo kamu au yang idang keren phone ni ne dang keren phone dang iya untuk yang saudang cekal jong plau jong hai tu pori de ni nak liang jungi ni long kendit ke ban ja kumne namar ba Juja kum kini kijing ja ban ngimju syam hiru kum kini kijing syam ko di kasian ka bani kong kat kalong kami bapli ban chu ya le kum ne ban chu kawang ban temus new na lendat kum ne te smusi kindian nak liang kejungi kum kinong yalam ki bangi don lang bagi nak liang ka ki rambasnong ki don hane ki long kemir ki don lang ne ki rambasnong per ki don lang ne ni kum kinong yalami bai don lang ne ni ban pau ki jing smo si ban ni penrem ru itu ki bru ki bale ka ne ka kam gen ba kat i long kemir khom don chu ka mersim perkan tang na ka menta ka ba ye shom shit hadu ka ne ki ne tumu benda dei i menta le jai atli ki mau gundeir ki barit ki lara ki pulis ke manobon ba kli ge ne kita Kumsi benta banele ban kner rela kakti saka imlang salang banirap ya kiduk kisuk. Hakasi sajan joko tayo balala. La penlong ya kejing ai sumar ya kipat ba kiba pangkhmat hakas nong umta kabadan Riboy District. Komisi benta ban peniar kejing syakripat ba kam tam kitu kibawan ni kilong yeng kibaduna kayok kakot bat kibamla ban pak sumar syakijaka sumar kibabiang.
Haga hinyau terek uyayong arajar arpusau ka kenhuan jengki arngut ki doktor belapau haga liang kejeng sumar kemat. Kila penlong yang program ajing sumar kemat ka baklem kanu kejeng siau haga senong umta haga distrik Riboy. Ya kini ke program ajing sumar kemat ke baklem dan kamban siau la penlong da kenhuan jengki doktor sumar kemat bakentup ya ke doktor Minakshi Barwa baga doktor Gitanjali Bori. Haga jeng trailang ru bagi bor penyiat ke Mary Resort lembat ke jeng trailang bagi bor penyiat senong ke umta. Lengba kini ke program ajing sumar kemat ke baklam dan kamben siau kalpen mentoy kipat ba nong syok senong ke umta lembat ki senong di Mamarjan ha ke balawan benisem benta na do ki kelung kena ki kon samla ki long kemi bat kiwei. Haswa mengene kmi iki kubor ni phaswa sipor sakini ki jingpen bena. Give your home a makeover gift. From kitchen to bathroom renovation, from furnitures to curtains, from lights to wooden flooring, end-to-end wall decor and home decor. One-stop decor solution. Visit soon at Asian Paints Beautiful Homes, Kedarmul, Bimal Kumar, Lakhiya Road, Shillong. Apa phabian ki benta jong ko khubor ki kertong ki beya khon ke election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency kila pen pau ba ki don ye ke jengkermen ke bas kem ban job ye ke election khamtam haba kila la ban pen shai bat pen so thu ki pat ba ya ka nong rem ka ba ki yeng tung ini sngap menta ya ka ei ka ba ki kertong independent ki ba kentup yo ba Peter Chalam bat yo Professor Lakhon Kma bat u kertong ke UDP ba Robert Jun Khadaren ki dan pan pen pau
Te ka jing tmu ko jonga ban nam ta ka ni ke election ka penong ban wan namar nga day win student union haki snam ki bala lek no kita ki 1979 but 87 haki tu ki por haka por jong ba bul ling do kum persen jungi namar ngala ye so ya ka jat ben rew pat day hak ni ka por pat banga ka don ka kabu yang banga wan sa ka politics di ngala simnya kan ni ka senjam ban jale sunan dengan election jong lok sabah klem artitien klem jing septieng kan positiono ndai tangba katai ka jing pelong su yang abangan sim kan ka politics na mar ka ong politics you never too late to be in politics wat ang khamrang ba ka slam wan ka politics su ndai ngasim ba kalong ta tabiang ai cái bộ plong như bộ phim như hôn gum tàu cột tông klem sang ne independent wi nga pek yiki seng ki badan ka jala jungi ki don lak jong ki ideology but nga hil de nga ngamong bang mi ha ba kan no ka ideology ka political party ba don lupang ni di ka jing wan jong akom ko tong simat hi ka long ma nga klem persang hi ban pan tiket ne ban kejok tin ya kan no ka political party na ban takan election nomor ba don lak jong ki jing pengkre lak jong kan dia nga rong asurai bang nya ila ka jong marwe hi kum ni kum independent candidates long kat bang long cái kita kimat ki bah mat do ki bah pibo aka jing yalap election ke jong pi bat ke bộ phim le lo do pijok ke election wi ke election MP kedai ki ong ka election ka baya per na ke MLA ba ke MDC kedai ke election ka bang ong i board ya ka nation inyo kinong sensyar ya ka ri India ka bakum no ti ngin hapet ya ka jing telun jong ri India kan telun sano nang ni syakmat cikisan senempat nomor ba ngin hap address ba tang yaki legislation ba yaki amendment jong ki constitution nomor hakan ni ka election mentangi i dan artli ki block ke NDA kala tikna bukan form government hang the pat ketu ka India block te kala ban syong opposition ti aga bai dai pat ka ni ka election MP ni nang ni napo ka jela jengi dan tang arsit bat kaduna ba ka representation hang tai ti man ai don kam ban don da wei ukutong la ni candidate ba klan ba marwai arngot amla ban yang berbor bala dan hikam ru ban penyesno bar kini ni party light minded party ki ban songtho ya ka jeng jong ka jela rit ba ka jungi ti halor kata ni iba ki issue ki ba kamal jaga jaj penreu jungi ke balong aslam ma ke ki papan ya kata ka ILP inner line permit ke klan ki benak ki ba nyadai ki jaj penreu rit pa jungi ke jela jungi ngi hado kini kisngi ke population ngi nang tang life san lang rengkat berkiwai-kiwai hanre ha ka bri jong nyok trap lengi dan tang khasan lang arpulang em patpoi ring la don kini ki luam khasi mata la plat ki hajar snam wat la dang im dan ka records hanre ka jinggali ka mi kini ka jaj penreu rit pa jungi kandang ne em sakit sanspa na ni si hajar snam sedian pat tin nginomnya keren ni ki ski bawan berki belai nginya keren ni yo ni em ya unang mikmat uban pan ya ke special protection ya ke jaj penreu jungi nang ne syakmat kata ka di ka main agenda ka banyakan bat sakawairu kumbang on itu no ya ke jaj penreu jungi lemba ban recognize no ya ka ketien kasih haka krenet ke bapra ya ka Constitution of India namar dak bang iyo no ik jing itu ik ketien jungi ti imat ba ka pertai apa ki milan India kin stang ban recognize ba ka ne ka jaj penreu jungi pleng kelarung sa khnet ke bapra dai tang lembai ki an ki bala ban ai ka jing ya ka jaj penreu jungi henrei lemda daki ani pai menta ke wan gemni nadu arjar khat khandai kala wan amendment tu ka citizen amendment act nang to ka CAA kawan menta tang ILP du kam padio mengi banyada ke ben rion taw la pen tenro sala ka CAA tang taw wan so ka uniform civil code nang taw wan so ka national register of population kini ile ki an ki bangi ben pet bakum ki MP ki pandai yang ti bang address baba kumno bangin lemdang yo hi ya ki an banyada hang ti le si kala don jingmai ka jat ben riu jungi langi pet hakano no ka liang ni la hiar sibun cái jenggen tu ko pidon nam takini ki nong song song jong ka selong parliamentary constituency
fi ke Shillong parliamentary ke dan life under constituency dan nyau tuli ke district but sabho tuli tam ki block ti ki nong song snong ha kani ki belong ki voters ki belong ki bala ki ong kata ki adult ki bala yo ya karta ka ba ka jing kot jingmot ka ba khlan ba kumno ban exercise ya ka jing tap board ki jongki ki la dei banda bishar banya ba shwa bakin ai ka board ki jongki dei shu ba ya ka board ki jongki an penlong tang kum ki mar ban sudie tat hayo han ba la ban thiet da uno candidate upadan ka pisah henry ki la dei ban penchang nong rem ha bangi board man ta ban nginum yo ban board pada hadu hadian sansnam bat nak MP ngila lat kti season bang ngila lat nak kti jongi wat ba besyo bat wat ya wat syo wat nak ta kadang da kentu ya ki nong tebot haga je akan ni ka Shillong parliamentary constituency bakin da bishar nya ba ban ai ya ke but jongi namar ba kumbang ong ngamla ban ong mamar gidon kita ki gullible voters ki basuk ban thok man thak ta kita ki rhetoric assurance bagi ki candidates kita nru bakta kita ki voters ki up ki freebies ki batam ni ki por and rai komi kita ngam ngakren betik ki sensitive voters kita ki sensitive voters ki bas so tu bat ki belong ki tap je ke bot ki wan pa sing bat ki pet pat ya unong mi khmat ki yo ubakum no bat season bagi larai maki kila yo ya ka jinghon and rai teng don anda marsan dep election marsan form ko government ye turut khali ni tabi keselang lejong ngila bakla bat ngila dia om tang ngila dia de ke labai ke bar bansawan la sya la singi abo fi pajik man jong bani ke jingela election menta fi kumno kumu kortong boy khon ne ke MP election subli sibon kita ka jingkli ru ke badai fi ke ni ka election ngan sim kendiat ye ki por ke bala kendiat ki nong tab board aga jelahi jungi borok we ni kren ba ki la ai hok ya ki jingker shan jong ki seng ba per ki la yo ban sha le ka jela jungi langi sim nam baro ki seng ki patanang ni ki la yo lo ban mat ban sha le ka jela henry menta pandawan election ki ya kawang kti maki para maki henry kim dai shu ban kawang kti para maki ne bangron kata ka personal attack henry ki la dai man ban introspect balai ba ka jela ka jungi ka hyar ni de ban ra ka issue kata ka jela jungi ka hyar menta ka poi shu lanya ba kado nak si ka Jharkhand ba ka Bihar bat ngilong ru ta hakani khandai snam ngilat im tang pra point 89 lakh ka bamut tang pra lak pra khandai jar ki bi bla im no lan ki jingdung tisa 8% lang edang dan lan jingdung tingi dai ban bisang ni kini balai ka jela ka jungi nado ba mi u ar hajar ni century butamai hadu kini kisngi ka don kata ka inequality ka jing bom yarang kat haka ta distribution of wealth iba uba ruspa unang ruspa bat ubanang duk tasam bat kam donru ka nakaliang kinang mikmat ki bayakran ni kini na ha po ki issue ki sensan ni rap election hadu kini ki kim kren kum no ban ai ka jinya da ya kita ki labor force ki ba long kum ki casual workers dan ki contractual workers ki betray dai kini ki ban pentulun ya kani ka syaka jong ka yo ka kot ki ki butlum namar kum ka jingkran ni po kani ka budget amang kani iba ka don ka jing angnot nak sarkar ban wan ra kata ka 10 billion economy hajar afufra menu ban pentulun ya kani economy menu bolong butlum ki dai kini ki labor force hatu ki don jingrada ni em kini ki labor force ki batrai belas ni ki bad lada ki dai po government lan ni ki private sectors ti kam don ki candidate ki ban kren ni kini ki ba long ki dai ki bri ki betot ni ki betot but hakata 10 billion economy ki na yo la sai du kat ba kini kinum yo ban kai uso yang 10 billion economy ki dai mandaki we pada na marangi dai ki dai ki bri ki ba da susya ban pinsat siri seni pat satai ha ki por election Brisbane ba pitay ka por ko jong pi kublai sibon pi ki PCN bagi tim jong pi to kublai dan kat bat pi bat ki kam jam jong pi benang train nang sekmat thank you sibon kublai Hanai ka badan pada ka jing ima badang i kumadan ka jing ma badang ap yangi ladang ngim husiar ladang ngim pha yowe bre ban ra ya ka sur jongi hapo ka parliament ban bataya ka Delhi kumno phide banin deal bangi kumno phide ban namang yui kini ki snem bala le ki mat jongi kampoi hapo ka parliament ka jing sa de jongi kampoi ha ka parliament hanre ngi kata hajo hanre la de ka por bangin ra ya ka sur jongi hapo ka parliament ngi habi tai ne hawaj kinwan ki an ki kanun balai pujet hanre
ni don kam man pensawa ba balai ngi sadin kan ne ke lat kelenti ba ka Delhi ke deban le ban wara ya kata ka roi ka par bat ngin ya sanlang kumbalong kiwe ki jela ngakwa da kata ka jings ngo ka bala khya na mangai kini ki UMP jongi ubarem ukhlam la ya kata ban wara ta ka jings ngo la ne kata ka roi ka par ka ba biang ban ngimjur yo snuru ba in pensawa ya ka jing don kam jongi hapo ka parliament lada ki paj ba ki ailat ngakwa barra ya ka sur jongi hapo ka parliament ke sai kita ki mat ki bokong sango ki boki don ju ko bokin le lo do pilong UMP hoi ngapia arliang ya kata kawai ka bening kong bangan le ka de ka kam shapo ka Delhi hapo ka Delhi namar ngi I kumba don ka jing ma badak ap yangi namar le se kane ka sarkar lada ka wanra ki ain ki kanun ba warra jing ma yangi kum ki nok shak shnong mo ki pat ki baret ki ba bod ya kan niam ba pher bangi e bha ya kan niam jongi la bande ka nok kan niam hare lada ngi ngim don ubreu ban don hante po parliament bania side niam bat ki bania ong ye ki ba pet Mundon kam ba pin tuklari kini ki kam ki balada pin scam lupa daga constitution. Kum ka India ka long ka sekular. Kata kala don lupa ka constitution hak mat do. Mundon kam man kata ngin keren ka roi ka par. Ngin warra ki policy ki ngin warra ki kino ki mat trekam ki ba warra ya ka jing bha yangi kum ka jela bar kum jo ya ka ri India baro ka wai. Namar lada ka no ka an ba ki warra ki haptai ni hang te po parliament. Lada pimpa wi bre ba shampang. Bas suthu ya ka kita ka jing dawa napo ka jela jongi ka kita ka an ka ba bhana banta ka jela jongi ka ba bhana banta ka ri jongi kum ya kata ka an ngin ya ka da desya ka ba yarap yangi kum ki jaban rew ki yarap yangi kum ka jela ngini pedian lada ka wanra jing ma yangi le singen persha lada ki wanra ka an ka kanun ngi don kamban yo ka jing kershan ni ki ba buan balang namang item apo demokrasi majority wins lada nya don marwai tama ladang warla ka mat ka babha ladang biang ka ktin ka thli namar ko mga ladai wang nang man keren ka hindi ngar nang man keren ka khasi ngar keren nang man keren pharek yang akam bangkan ya slok lang bat kini ki MP na po ka bar jinjala bakini Christian ya ka jing dawa jongi ladang ila ban pensngo ya ka takasur hapo ka parliament namar hapo parliament ka lobby bi habdon lada pi ka lobby pade haplong hakata ka komba kini ki bre bam keren ka ktin ba se keren mangi namar bun sini Kambon hiki MP kidai penaki niki cakap kiba keren ni kaketin kawa lese keten pareng lu kim stunat ki stunat beda kaketin hindi ladanga laban pensuthu iki hak kaketin jongki nama ladanga batai deka pareng lese ute suthu shubo prapungut ki MP ki don hapo napo UP ladanga keren deka pareng lese ki ongim suthu ke ibi kwa ladanga la pada pensuthu yaka jo kamat hak kaketin hindi baki te ru ki suthu lese ngin yo ka jingkershan naki namar kata kamat kande ben banwanra ya ka jingba hapo ka jela jongi bat kenonra jingba hapo ka ri jongi namar kham tamu MP le umla ban ongan perkhat tange ka jela UMP ka kamram jong MP ru ban pe hek borok koi ka ri India jongi kono ka an phiwanra ka dainam de ka an ka bawanra jing mantoy hiki wei pu wei nong seksnong jong ka ri India jongi hanre hapo jela jongi ki matri kam jong ki bon phangala bo khalai tre le singa chu jerut wud kabening kong ngin perkhat thmai ya ka pule puthi jongi kaba ar ngashim kumno ngin perkhat thmai ya ka ne ka kwai ka khya jongi kabalai kumno ngin wat kilat kilenti ban yo kam yo jam ngi hap kershan ki khna samla jongi bakin wat kilat kilenti ban yo kam yo jam hoy hapo ki office sarkar ngila ati rupa hapo state le ladon nagar reservation policy ngin me karan handai wat kini ki central office ru kom ka neho ngala de ong yo vice chancellor la bon sen kini ki group A group B post de pon ni ho ne ni grims ne ICR ne NIT ne kono ka central office bangidan de ben yo ba ki trational try muluk number ila keleng saur kini de ki bari post ki de ki clerical post don kabat group A ro kum ki no hikan ni ho kataro de ko sakawai kamat ka don kam ha banga borobor ngala ban kadai kani ka CUET hoy ya ka mentau snemle ki ong pentrai kam lane hanre ni jisa dengan persawa saka Delhi ba ya ka UGC lane kono ka ministry ba phim de ban penjubor justi ban ayangi nama ngipat de ka por ban ngipat pen khre ya kan exam namar ngidang duna kini ki NTA center sakoi kambat ka badon kamba kumno gen ithu ek akten khasi ka khirmit ka bafra ka 8 schedule jang ka constitution namar la de ka por bangin ithu ek akten khasi namar la don ka jing ithu ek akten khasi ka 8 schedule tamur ki khana samla jang ru kilaban tho ikini exam ha ka akten jang ki sakoi kamat banga shim hakmat do ka kom tri kam jonga kan debet ka zero tolerance policy on corruption and corrupt practice ni pendo je ka corruption ngathrai khatsan arphos nem nang ni shakman
ngin yo shisha kata ka Meghalaya ka ba bit ka ba Meghalaya ka ba biang ta kadang ngala jit kadang dum ni simbol janga ude a basket containing fruit lane usyang badab de kiso kan uni usyang ude open iya ka Meghalaya kini kiso bangala bo de ki matre kam janga ngakwa balada ki pajba ki aila denga ngan penur long ya ka Meghalaya kum ude usyang baladab de kiso ki bathiang bangin yo ta ka so jang ka jing job habon teli ki mat bangin trail se khatsan sem arpo sem na shakmat sakoi ka mat banga shim khia ba kumnongin kristian ni ki tingi nong lekai naman yui ki buun haki khna jungi ki batbit bhaban lekai tang ba kim yo ka training ba byang kim poisa ka thang ka ba he namar ni habangi lekai habagi khna samla jungi ka the pasana lekai ni khmi lanti ba kin long ki medalist hapo ka Asian game kin long ki medalist hapo ki Commonwealth games kin long ki medalist hapo ki Olympics hanre kata de tang ka jing pos ne ladangim ai ki ka training na do ba dangret sakoi ka mat ba don kam ba ba ki ban sutho ka de kane ka border ka jing ya kane khapot bar ka asam nila ui block 1 block 2 lampi mukro kani ki jing jam da ki ba ki aila dengan ka kwa ban ra sa delhi ba boleh ni poi kata ka apot ba u pulit asam un wan un set ya ba ki berjungi kani kam de ka border hapne ka India bar ka China kani kamde ka border hapo ka India bar ka Pakistan lane India bar ka Bangladesh kani de ka interstate border kumno hapo ka interstate border kan poi kata ka apot ba phi hap set yap u pulit jong ko wei ka jalla un set yap ki pat ba jong da ka wei ka jalla ha ka jo kari kesakoi ka mat banga bo akmat do ba kumno ngin krishani kini ki longyeng ki badok namang itep idon ki taxi driver don ki ba dejing de madan don ki ne ki ba kamai travel lah mo bon mo sing yu ki jing yo jong ki kaduna ka jing kun show ro kaduna lada jai ai ki ne bi dong krishan yang yu iba ki khon jong ki do no ban pandai ka school ngan thau da kata ka MP education fund menyarap ki ne ki khna ki ba kumnu lada poi ha kata ka apot ba ki khme ki pa kim don shu ban krishan ki da ka ne ka pisa ngin support de ka study jong ki sakoi ka mat banga bu hakmat ba kumnongin perkhat bhaya kaneka maryang jongi namang yui habangi kren ka development ni hap kan mau ru ba development ka dewan ya rangkat bat ka environment rangkat bat ka mai ramo rangkat bat ka mai maryang namar ladangi pun julore ka mai maryang kham tami ki telong kom ngasosi ba ban pen ba ladangi sumari kini ki telong jongi ladangi sumari kini ki wa jongi tang hakani ka pateng jongi le sengin penyap lu deki haba phi mara development has to be hand in hand with environment. Pihak dewan dan ka balance hapdeng ka development but ka environment rangkar rakam di benong barat development at the total cost of environment. Ni penjulore kamar yang hadu kata-kata ba poi segi klam ke balai project nyimtip ke egan wanang ni. Takadang ong kani kadai ka hagamat rekam jangan ngabu ba ngin kenti we kini ka tourism. Ngin pun kenti we kini ka ecotourism. Nah takadang iki first time voters denga kerpat. Hawa filet tap vote pun long ka jingmelen ba filet tap vote pi pet iki mat jongi kertong ngal te ban bun mun se pet yo kertong what pe ka party nama kani ka election kamdei ka election ban thau executive committee hapo district council kani ka election kamdei ka election ban thau sarkar hapo ka assembly kani de ka sarkar ka election ban jit uwei ubreu niki nyo teli ki district lai phon re teli ka constituency uwei ubreu ban ra ya ka sur jongki ne ki nyo teli ki district hapo ka parliament un site ni hapo ka parliament un ong ka Delhi pet kane de ka jing ban ka jing dog jongi kane de ki lat ki lanti ba pide ni arab yangi bangi rungin nong ki nong sanction jong kari India ki bapura ni hap suthuru ngala boda ka website www.lakhonkema.com ngala download ka YouTube channel @lakhonkema hapo ka te ka website ngala bo ki kam ngala le bor sikata ki kam manga ki article mangala tho hanre da ki paj ba ki jet enga ki ibit enga ki pha enga kum MP ngan bo save i folder hangte ka website jonga ki kam mangan tray namar habangi ong transparency habangi ong accountability ni ong ba ngin pondon kami ka pisa jongi paj ba thik pathik hangte ha folder ngan bo na do ka singi ka ban ningkong jong MP ha do ka singi ba khat do jong MP tam ngala ban ong ba ngadi we beriba ngam salia bangan khon bat no banoro lada ngasngo kadai ka hok jong ab ngalada ngasngo ko madai ka hok jong je penri jongi namal ngan yeng scam nabanta jongi ki khampa yenga sa parliament bangale thap khti lada kren prime minister ne kren ki minister ki pha yenga hangtai ba khele tainia ke batai ka jing jongi hapo ka jala batai ka Delhi balengi saden ong ka Delhi ai ka pisa hakne ki lan bangan tre ban wanra ka roi ka par
khatsan snem arpos nem nang niskeman ladang i yai kumta nginyu iba ngiyo karoi kapar kababiak kata de ka jing thmo jonga kata de ka jing thrang jonga kata de ka vision jonga bat kini ki mission mangalabu menteri ka namar pangka khatin ba ej benreu kam poison no ngada bo ya kan ne bon bon singala da ban habangi angi ej ka je benreu pen iye ngakumno nang dagi start ki paj ba kata ngan ban bha ladagi start ki paj ba kin penjab yang ladaki pajba ki wara sisa kata ka jing pun perkhat bat thmai kin ai ka vote jong ki nga kin penlong nga ka sur jong ki jong ka Meghalaya hapo ka parliament kumjuru kin penlong nga ki sur jong ki khana samla hapo ka jalla jong iru shabar jalla ru namar klemda tere naman ta ki khana samla jong i namang aru ngandon ki khon badang ret ki badang le school ki ba kin sa wat kam le se sans nem suppose nem nang ne kin ya wat kam ya jam kum badon kini ki parado parasnam jongi ki ba le haki school kin pule ya ka degree kin pule ya ka master degree kin le ya ka PhD le ne kin le pule engineering doctor te kin long scientist lara kim yo ka kam ka jam ka babiang tabot ni la fail kum ginong mi kman kulsbon mak hadap da kajing sokumen ya ka ba ngiyo ya kan kalat ban kendu bat phi bat leng ba jong phi ban yo ban ya pensngo ya kita ki jing thrang ki jing angnut ki norim ki vision ki jongi kum ka adi ban jonga kum u kartong sya ki pajba no song snong hadin bangi la de yat ha kaleng kawai ka ba ngalap ya ka jing thrang ya ka jing angnut ka jong ki pajba kalong ba ki pajba ki lakwa ya ka jing kala ki lakwa ban bujlino ya u MP jongi Malvin Sen Palada ka buram ki lakwa ru kata ki don ru kata ka jing thrang ka jing anut ka jongi pajba ba lesi kan kala don kam ban ailat biang ya ki sengrulum la ne ki regional party ban me khamat ya ka khasi jentia hil hi borok wei no blei la slam lailat ya ki national party ti ki klem yo i ki pajba ya kita ki so ya bathiang ki klem simlo i ba ya kita ki jing thrang ki jing angnut jong ki pajba kum ka jing pentri kam ya ka LP kum ka jing penrung ya ka tin khasi ya ka schedule ka jing penbet no yo put usam ka jing nang pen klan chu ya ka disongsil kata wat ya ka ne ka hok ban mani beli la dot kata ka jing ya da ba pura ya ka ne ka hok ru nga i kumba ki pajba kim don shu kata ka jing shania hau MP uba menta kim don shu kata ka jing shania sa kongres mar ka kongres i kumba kala telot haman ki jakati ka weina ka jing lap ka jonga kalong ba ki pajba menta ki don ya kata ka jing kwa ban pen kala ban chain no yo MP ti ka leer jong ka sengrulum ka be ba ka leng ki jakala da phi pej pat ngi khmi lenti ba ka ne ka sin ka bomta kin pajba kin jit no ya ki sengrulum ki jongi ban me khmat ya ka Shillong parliamentary constituency ki mat ki ba khmat do ki ba phi bo nam ta kan ke election bat kham tam la sai ndo ki jok phin no kum tau MP dong ka jela ladang ngisdang ban ya keren ya kimat kilong ki babun ba du kata katang ya la penmi ya ga manifesto ka jongi ban batai ka wei pa ka wei kan simpor ti henrei kumbang ong kalong ba ki ai kita ki lesi ki lai sautali ki mat ki ba khamat e nekong e nginom la ban len ka mat ka ban kong e kan dei hi ka jing dawa ban pentri kam ya ka ILP no beli kala de ka jing thrang ka jing angnut ka jongi la slem ba ngi kum ka jalang ngi song thu biang ya ka jing don kam kerki jong ka ILP khamtam hadin bangile i ba ka asam kala long kerki ba ban pentri kam no ya kan RC ti wei ba ka asam kala pentri kam ya kan RC ngi de ba song thu ba kin sabun ba ki brew kin sami lani kin shabe ano na sam ti shanu kin lek kan dehi haka jalam khlia jongi na mobli south li ki state ba sunda ba ka sam kila don lupa ya ka anya dari ke jongi ti kamat ka ban kong hi kan dehi ke jing ya da ya ka ri ba ka jam ru ba ka jala ti ka ILP kan de ka ban kong ka ba ar ka jing pen bet no yo put usam kalong ka ek ba khamat na mobli kan ni ka la de ka ek ba la sa teng la bun snem ti ka de ka jing thrang ka jing angnut jongi pajba ngi kwa ban le ya kata ka jingkwa ban penrung no ya khatin khasi ha karnet ka bapra ka ladi ke bala kham slem hangi ka ki pajba ki lakwa no ban yo i ba kum kata kan wan jia ka wan orlong ka jing wan jong kini ki an rithor ki baper ban muslia ya ka jing long trai ka jongi ya ka khandau ka siap ya ka khatin ka thalik ka jing muslia ya ka riti ka dustur lada ya keren phang ka khandu ka siap ka jing wan jong ka MMDR ka balakhang ya ka jing ti ya ki marpo khandu ki baper ka
jingwan jong kita ke uniform civil code ka CEA bat ki wei kini ki la pen pe phang ye pa ba ngidon kam man pen khlan chu ya ka sik schedule khnang ba kata kan long ka anya dari ba paka nam ta jongi ti ka jing pen khlan ke jing pen janai ya ka sik schedule ka di ka wei na ki mat ke ba khong san ha hangi ke jing yada ya ka hok ban yo mani blei lait lut ka long ka badon kam hadu kata ka jing pen yo no ya kata ka jing ithu ka ba kerpang dan ni kata ka recognition lengba ka Ministry of Minority Affairs ya kini am trairi jongi kila ni ki indigenous faith ka di ka wei na ki mat ki ba ngi kwa ban shimkhia ka separate cadet hapdeng jong ka mekhlia bat asam ngi don kam ka jing yo kam yo jam ka jing kentiu ya ka rep ka riang ka jing kentiu ya ki jaka pule ya ki lat penroi ki ba fer ka jing shimkhia ka jongi ha ka bedei ban keren lem nam ta ka hok jong ki khasi penar ke jongi ki bahasa Bangladesh ngin keren ni kita ka jing pen khlan chu ya ka sensar paj ba da ka bawan ra ya kata ka pre legislation policy ka long ka badon kam ka jing ya da ya ka hok ban keren la ni ka hok ban pen pau kata ka freedom of speech and expression la da phin page hakini ki post nem ka don ka jing sha thombor jong ki media house ka don ka jing sha keren bi ijot jong ki briu ka don ka jing sha lebor jong ki social activist ti kum kini ki long ki badon kam ba bat ka ba khadu ka ba ngashkwa ban ong ladangi nyeu ha ki thup jong ki badon kam kalong ba ngi hap ban ya khun ban penne ya kata ka jing long lait lut jong ka judiciary no beli ladang him don su sa ka judiciary la ne ka ta ka ying bisar ka balai lut ngi kum ki minority mangi kum ki rit pat in mat jing ba ha ka ne ka sensar khandar ha ka ri India hi bor ko wi nolor kata le si ngala ban at sa ka wi ka jing khanglat ya ka jing wan pen poi jong udrox ha ka jela ka jong iru kan di ka wei na ki mat ya ka bala danga job kum MP kan shim ya kita ki lat klenti da ka ba pen khlan ya ka police border wing da pen khlan ya ka jing pahara ha ki border no ble kum ba kalong mentahi ni ong udrox ubabun wan poi na ki bar jela bat ki bari ha ka ne ka jela ka jong iti kita ki le si ki de ki mat ki ba khamat hot ki bun ki wei kum bangi ong tambangi nomla ban jelut ha ka ne ka por ka bamta ashukan tu ye ki pajba phin pule ye ki manifesto ki jongi phin sayo i ye ta ki mat ki jura bat ki norim ki jongi Benta ba kare ka jung pen kre ka jung pi di ki mat mo yang pen ra apa parlimen ti ka ai sai kata ka sinjam ko ba pen sim la da prisa jet ko mo tau MP do ko jala atau penyatra yang bat kalian persa dia bat kalian sinjam apa parlimen pi ka long ba ka jingjit ka jonga ya ka regional party ban mi khmat ya ka jep ndru go jongi hapo parlimen ngadon la ta ka jing thrang ka jing adut mau belai ngayo i bala da ngarung sa ki national party teng teng kata ka party hi ka banga ngadon ka persya ya ki norim ka jongi mo subu mtangin na keren ka LP ka don ka interest yung ki national party ban penhun ya baro ki nong song snong jong kari India kawan kata ka national interest tila dengan keren ya kata kila banom sya tila dengan keren kila ban sya disqualify ngan ai nuksa kum uranium ngingi yang ban persya ya uranium kari India ki ong ba ka jingti ya uranium ka di ka national interest tila dengan nga kwa ban yang ban keren persya uranium kila ban ong beli mi keren kani ka di nam ta ka national interest ti hukum kata ka por le si kinom sya yang ban keren nolor kata ngan ai sakawai ka nuksa le si ka kum ki policy namta ban wanra le se ya ka UCC mo ladang isno sya ki party he apat ken ong ba kan ni ka UCC le se kan pen kemen ya ki Hindu majority lani ya ki Muslim majority for example ti lada mangi kum ki minority la ka dei ha ka ktin la de ka jep ndu la de ka niam ngin keren kemun nginom yo alat ban keren tingan nom long lat lut nganom long independent na ka dong jit khnang da ki regional party khnang bang long lat lut ban keren ya ki issue jong ka jep ndu mentahi ban ong bangan let ya tribat ka NDA le ne bat kata ki Indian Alliance kam arai sama beli ngakwa ban ya keren shwa ya ki norim jong ka jep ndu jong i pitre nem ban ya keren ya ka ban ya da yang i phinle komnu ya ka LP phinle komnu ya uput usam jong i phinle komnu hak badi bat ka ktin ga jong i ban rung ha kanit ka bapra ki lat panroi ka babun phinle komnu klem da ya keren nomlong subu mentamo la da pi ongan le cha NDA ngilai WE jing long pro Hindutwa policy jong ka BJP ya ka bam kam ya hap kat kum ka sensar ka jongi ka jing kwa jong ki banwan ra ya ka wei kari ka wei ganiam ka wei kari ti dustur ka jing pha karen hindi ju bor la ne ta ki imposition jong ka jing karen hindi ka jing khang bom do masi ka jing shna ye ki anti convention law hakaleng jong kari India ka ba khang ka jing mani blai lai lu ti ya kum kita kum dongan le chata aba phaipat sa ki India alan la na phipej ya ki ya ki policy ki jong ki ngasngolongo ban ong ba hakatu ka thama jong ka Israel bat ki Hamas
ngayo i ba kongres kali Kristen ni ki Hamas tikan ni jing long pro Arab pro Islam jong ka parti kongres kala bu dak jing kli yang ite sa kawai ka bak ham sngu si shu banyo i ha ka manifesto jong ka kongres mata ka balit yakin dia alain ka ong bala dangi poi sa ka thong ngin legalize la ngin wan ra kata ka an ban sha ka jing song kha kan thei para kan thei senrang para senrang ti kum kita ki jai policy ki wa ki tho a manifesto kum no ngan le ya trilang ber ka tika yangi bangin sno syata kamtam ka kongres kalan syar la bun snem syakari India kamla bal pen bejo pur usam kamburom ya ta ka jing dawa ALP jongi kamburom ya kata ka jing tharang ka jongi ban yo ya ka separate kadet bat ngale nga suba ba bali uma Vincent pala Ukraine persya ALP tu por ki bala deb kadil ese ba kongres ka thai u ba memdei ban keren pro ALP no bali yo kakta ya ka national interest ti nakaliang ka jonga hinga ong da ka basay bala dade ki pajba ki job ka baning kong kolong ngan le ya keren bat kini ki parti baki buram em ya kata ka jing thrang ka jing anut ya kata ka interest ka jongi ka ka vision ka jongki hato ki tre em ban yarap lang yangi haka bede bat kini ki mat ki jongi ki belong regional interest ti lada ki tre ngin tre lang bat ki lada kim tre ngin long independent ngin keren ya ka sur jong ka jap mrung haban pha tang uai na ka jap mrung no trep bat ngam kwa ban konsep ya kata ka sit bangi haban adjust bat ki wei ngakwa ba ngi pha tang uai ai bo ta uai un keren ya ka hok nam ta ka jap mrung no trep no skum bat nam ta ka interest jong kinong song snong jong ka shlong parliamentary seat hi barok wei Jika ika jangan tu kubah pilihan nam tak ini ki pajba ki balik man kebut ka kanai terik. Ka ni ka election pajba ba it la ni parari ba it kalong ka election ka bansarai ye sibun ba ke ngim tip la kata ka jing thmu jong ka BJP panyo ya ka tu thot majority kan urlong nem dadai ba kan urlong ka banjia ya ka sensar khadar ka jong ngim tip ngakan mau ha ka por ba ka BJP ka don lai spa lai ka not wat ban pendu ya ka jala Jammu Kashmir pikan mau ka penduk ya tu ka jala ka phia ya tu ka jala artili ina teri kai ka banjia ya ka sik schedule ka jongi ngim tip ki jing jenjar ki jing angnut ka jongi kumbang ong pi ka ILP upur usam ka separate kadet ka ta ka jing pen khlan ya ka dis council kin sngap na me ka ni pikan mau ar zakat khandai ka BJP kong in pen kalano ya ka sik schedule penduk no ya ki dor basnong baro penrung no da kita ki village council but ki tau council ki ong ban thung no arngut ki MDC da ki bomdei na ka jap ndru khasi jentia hapo khasi hill autonomous council ka UCC ka CAA mo kata ka jingwan ra ka wei ka election ka wei ka niam ka wei culture na kita ki jing ki bamangi ngi hap ban kan du ha badai bat ka roi ka par ngi sa din ha ki liang baro lada ki dei ki nong hikai ru ngi ki dong jing ki no beli kita central government kam release ya ka fon na por biang kan pen kiu tulop ki asha ki kan wadi ki cook ki mid day meal workers kum kita ki mat ki jing duna ha ka yo ka kot ki jing bom yo kam yo jam kini ki ba kum ka jala kum ka jap ndrung hapan pai khmat ha ka por bangi jet election te ka jing kan tu ka jonga kalong lech saki polling booth ki jong phi da ka jingkit khli da ka jing sempang pat da ka jing i jingai duai ru ha ble no bo no thau bon ai bo da phi ba phinyo ya kata ka jing nang ka jing start ya ka ban jet ya ki nong ya lam bat ki nong mi khmat ka jongi ni ha ban pha tang ui UMP parari to ngin jet da ka ba shongkhia da ka ba shongnia kamlong yangi bangin jet da ka ba shu shongset kamlong yangi da ka bangin jet da ka ba pensyong nong rim na ki jing roi na ka put ka tem na ka roi ka siau kamlong hiru yangi bangin jet da ka jing sodong sno than ban ye jet da ka jing sngu per niam per jap riulei kalong ba bakala du kata tinga kan tu ye phi parari be let da ka jing kit khli let da ka jing i jangai puli ye ki manifesto jong ki parti baro pet ye ki ki nong rim ka bangi yang batlada philale kum tangam artin ba ka mon ka jong phi kan no saka RDA no bleng ye de ka kan hun ya senrop jong ka jing telinga dang ong haman ki jaka ba na baro ki jing don kam ki ba ka jap riu hanyo trip ka jong i kan don kam palat akan ka por kam ta ka de ka jing teli la de banga job na kular khmat jong phi ki pajba ba kumno ka di bandon kata ka tem na kaliang jonga kum MP ban lum ya baro lai phon rungut ke MLA jong ka kasi jen hil bangin ni songlang bangin ni phlu jumut lang kumno ban sandur ya kari ba ka jam ru jongi tang ka opinion ga jonga simet ka nom yat tang manga simet nginom la ban te ya ka jam ru re ka jingya wan lang jong baro kan pen khlan ya ka jala ka jongi pen khlan ga jam ru ngi hap an lum ya baro ke MDC
khana bang ne thir tai kuno pen khlan ya sik schedule kuno ban ya dai ka riti dustur kuno ban ya dai ya khando ka siap ya tin ya jinglong kerpang ka jongi ni haban lum ya kiseng bahalang ya ki dorbar trairi ban yo ban ya pelu jemut no blei ngang nget ha ka jingateli ngala di we ne ki samalai bachat keli barbo de ki nongelam barang ba man shaba blei pimeteli te menta kumno kini artli kiseng rilum ki balayau ngila ya teli tiga kamram ka jongi nga sobat ong bato ngin ai ka bot ka bakodor syakan ne ka jinga teli kanang ba ngila ban te song ya ka jet menru ber ka jet menru ka jongi kan yang ngersong ti ka jingker pat ka jongai ki pajba kalong soba pediang ya kan ka jing persang ka jongi ban wan ha kan ka jinga teli pat angit skem leng ba kan ka jinga teli ngila ban thaudur ngila ban sendur ngila ban yada ya ka jet menru jongi ngila penek pensa ya ki riti ki dusto de ki snap ki bakar pang ya ka Roy kapar ngila banwan rak krang baka jet menru ka jongi kan long ka babit ka babiang bat ka jala ka jongi kan nang kiu irat hakil yang baro nakaliang ka jonga nga kentu ya phi ki pajba nong song snong bala da phi ya hap ya ki mat ya ki jura ya ki nongrim ki ba nakaliang jongi kum ka RDE ngi yang la da phi sngodei ya nga ban long kum UMP jong phi nga kentu ya phi ba khat khandai tarik jong bana ye yong lech ya ki polling station ki jong phi da ka jingkit khli da ka jing siam da ka jing i jangai bat kham tam da ka jing ich la ka jong gari ba ka jat ban riu bat sngo ba ban shon ha ka shap ha ka dur jong ka bom bat ai ba kata ka bom kan yo ya ka lat ban pensawa ya ki sur idri ki jong ka ha parliament bat ai ba ki nongrim ke jong ka HSPDP ki bari ki nongrim jong ka jat ban riu jong ngila man pen sngo ya ka ha ka dor ba parliament khumle shubut che changu Haswa bangine kmi igi kubor bidang sa ngine phaswa sipor sakini kijing pen bena. Give your home a makeover gift. From kitchen to bathroom renovation, from furnitures to curtains, from lights to wooden flooring, end-to-end wall decor and home decor. One-stop decor solution. Visit soon at Asian Paints Beautiful Homes, Kedarmul, Bimal Kumar, Lakhiya Road, Shillong.
Haswa wini kmi iki kubor ngin pen kan mau biang ye kimat bakongsan menta kata yo. Ka physical fitness kalong badan kam ha ka jungtung kampulit ha Meghalaya ong uba pres tun tensong. Ujor ejahar uba adal bet nong rum persya ek sarkar halo ka jung pen ken ye ka office memorandum. Klat hajan armut na bakala ka trok ke dok ha mau blei lat tau nongnya. Yap unong belabar jela na basa tombor ha kirunar ha mau lai mau ro. Bat say ki kertong ye kinia ki jutang halo ka jung kon ye ka election MP. Hadin mengilai yo sngau ye ka jengkran na kilaingut ki kertong. Mentapat ini sengapat saya ukertong jong keseng Kongres uba Vincent Pala ukertong ke VPP u Dr. Ricky AJ Sengkon bat ka kertong ke NPP ke Dr. Amprin Lingdo. Ngasos kam jengmut banjob ke election namar banga kumba galong manta kibru keleng kari India ki phai suka Kongres. Nanga soto ki khatsan snem bang alalong kum MP kadon hi ka jing duna kumu briute kadon ha ka jing ban implement ya kino ki project ni don opposition rewala kataro ki briu ke nem phai sanga kumu briu personally kin phai ka parti ke bala ai ke jing ada ka parti ke bayarap ya ulak ka parti ke bapej ya ki minorities te ka jing ja ha kaleng jong ka India bat kham tam menta kalawan hadu Meghalaya ke jing pentut ke jing penbit tengah try haba page kita kibru kin sa assessed kin analyze ya ke jing tre jonga bat ya kumu galong kini jing baro na page kita kibru ki phai biang cha ka Congress bat nga kermen ba haba ngaya sa room seneng lade habes ka sil sari boy giant hills bat ka sil so entang adon ke jing kermen ke bakam baha baniki election ki bladem ko kan ka jing kena niki bayuhon di election bakal temu niki nongilam niki political party fair ki omoi bak palai along MP la ka tokannya snem rehan umta ikam ina kalyang ko jong pika ibo dan man pensai lor kini isu ki bolong kongsan jong kecela kadai ke jing sisa hi kum MP ngi ngi don ka role ka ba duna bah compare bat ki ministers kum MP ka role jengi kalong ban yarap ikino kini ki project ke bedai ki national project bat hakajok ke por ban page ya kino ki kam ki bade bat ka national issues nam ta ki interest jong ka state issues te ban ong ka state ka ba he ka constituency ka ba he ban ong ban le ikam hang ni hang tai kamla ban pau la da mangala ni no MP ro tengah try ba ndai kumu MP hang asngo ki khat sansnem ki bangal along ngala ban transform ya ka ki highways pina page ka constituency jonga pina ikam tam chawes ka hills ki baduna pha ka connectivity menchwa ki highways manta pindelik nang ni cha nong stoin chutura nong stoin chukohti waram rai nong stoin saranikor nang ta nong stoin chado mau ej bat kumta kan poi sha kan connect bor sorok bami ha ranikor pinepej kita sekawe runga iba kajing yo kam ki yo jam ki khna ladang ila ban transform ya ka connectivity ki highways manta ka tourism ka lawan te kajing la ban ra ya ka tourism khamtam haba yarap ya ki khna jangi hi ban yo training ha ki hospitality kajing rap jangi ki khna jangi bakin yo kam yo jam ha Delhi lani ha kino ki institute ke ba don ha Delhi example kom ka hospitality de ki hajar ki khna jangi ki yo kam yo jam haba ngalik ha ki agency ke ba pher ban ran le recruitment salong ngalik ha ki government PSUs len ki government agency example kum ki Delhi police lani pindapej kum ka CISF CRPF bat kiwi menchwa kamlong bolong mentah la bon ki khna jingila yo kam jam to nabar longba ka North East MPs forum bat longba ka jingirap jong CAI ki fiki tingila persang ban connect ya ki briu jongi bat kita ki agency ban recruit te jing yo kam yo jam kawe bang stress pa la hendai ke jing stress ban yo kam de ka ba pau bingi hap ngile ikendo ki agency ban wan recruitment chani rengi klem kendo pat ikna ki ba pan ya recruitment te kata kawe ka i ban renga sngo ba ka kamram jong MP ke de ban chnai ki policy ha kono ka company ram ki briu jongi amde ban de pen i than ngalale kata kata pini example kum ki airport kum menchwa ngim don ke airport kum balom ta rementa ki airport haman la kum de tang ke selang horok ko ke North East mengatrai la da king skwa ban
grow lene ban pau kum ka shlong ni hab ya connect lang ki north east barok kawai namar ki tourism hi phimla ban pan kiu tangsi tang kawai ka city lene kawai ka state lene tang kawai ka hotel ni hab ya kiu lang ni hab ya rap lang i we tang kata kor kom hi kan grow te ngadang perkhat menta giant hills ke jing do kam ke do jam ka bajor ba ngadang ikendo ya ki perlok ki ba peniat ya ki ni ki site ki ba pher ha kanu kom ban pen ba pemiat ngatrai kini ki atem na galeng jonga ban penyo kam ban penyo jam haga juk por ban pen suk iki pajba ki babon ki mentangi don kam example ban pen he yo surok na do na shalong sudu silchar nilayo kasungsan menta anda ki tre ngatrai hapo sansnem kene kan salong kawe ni ki surok ke internet pala ban ra ke jing suk ban pen koloi ke jing yat lenti jongi kumalom tangi cencar bah sakawero ka ban kam iki policy ki ba pher na menta ki industries ki ba invest apa Meghalaya leni ka North East barok kawai kumbagalong menta ka North East Industrial Policy ka ba la expire house name R1000 R4R menta haduk menta ngim dan policy ra North East te kani ngila tho ngila long meeting dang chidang ngila ikundu yo prime minister bakarmen kani kan salong menta ngasnyo ba haki ni shwa election kila launch ka policy ndai kamde ka policy kumbagalong menswa te ka kam jo MP ka de kata na menta ki policy na menta ka yo kam ka yo jam na menta ka connectivity digitally or connectivity kalong physically kata kade ka kamram jungi jing sha ka kamram jungi kalong ban facilitate ka demand bat ka supply te ban ong ban penhe kumba penhe estate telanga le no noro kamde ka basuk sakawero na kakten kasi kumba long ta hadin balong pinga ifi ka demand kala jor na marba ngila trace tom kumba long ta wat manifesto jongka Kongres ngalala ban penrung ba kide ban recognize ne kakten nila penmi ro ka manifesto jongi kermen ba ladangi job ni sala ban le kini ki jingtrang jong bat ki jingang not jong ki pai ba amri bat kani ka isu bai dei bat ka ILP bat kani ka jing dawam turung ya ka jen khasi hak ei chetu kai thari ka taka role ka ba palai ali ko nan pi bon bro yong ba khamne e pilon yo sai bo pen sai halor di minta pi pen pe ba ka ten ka si ka sedang benmi sedang ban dawa ka de menswa ki ladon hi andre hadin mangalong pi ngala take it seriously ko ba ong menswa ki news ka paper ngala introduce wat ka bill ro pa parliament ba ka jo ka poro ngila ra kata ka jingtho kabade la yasain na baro ki MLA bat baro ki MP jongi hangni ha po state jongi la di don ki parti ki bafer ni la pembor ya ka sarkar pedeng ba kade ban pedeng no kini kekten te kumbalong menta ban runge kekten kasi kam syong hangat kum tangu MP ka syong ro ha ka sarkar hangni state ka syong ro ha ki bor ban pembiang ya ki data ki bafer ka requirement ki bafer marban pendrung e kakten kadon la kajong kadon ki kriteria ni pembiang ki tu ki kriteria ngatrai kumbalong menta naliang jong ki society paper ki la pembiang kermen ba kan salah pendrung ala sim kiai kene kakam abade ILP kataro ka ong IP ka ILP kam syong atang MP maroi ala keren ala persyang ban push ya ka ndre ka syong ro ha ka sarkar pedeng na ka state ro kila move ka resolution kila pass ka resolution kermen ba ka BJP menta akan sasngap ndre tang kawai ba kumbanga ong ha man laki por ba ka warning jong ka BJP yang ah tu por ke ong ba lada pi ong ban kwa ILP tangi ha perkhat ya ka suksedul ngapat nga kam favor ya ka suksedul ban ya ka ILP pasli ndre kata kam syong ha ka syong ha ka ki pajba ki stakeholders ka syong ha ka government ka syong ki nong snong ten da move ka no ka bill lekin da pas ki kan sadon hi ngatrai ka jing ya discuss tingin sepet kumno ka discuss kumno ka nyait ka situation kanang migila ban push yakini ki jing don kam jong ki pajba bat ki jing anut jong ki brio namta ka safety komai ong ka LP ka DMD tang bangin yo ngin kot ringi di ban survive ro ngi di ban exist ro ngi di ban la ban sustain ro ka partai kum balong menta ya kani ki jing telep jong kani ka along no kani ka policy jong ka sarkar bala pas namta ki ro ha pai mde tang namta yang iki badon hang ni pa rilom kasi jantia te ka isai ka jibi ka jong pi hanya ka election ka ba menta kan ti na i kene election kumbalong menta ka fair ba pini i ka jing yakan at ka jing yakan no para parti ka chor ba
kadon kata ka jing ya sngau jan sngau ik dan ni kata ka jing sngau ka jing ya sngau para khasi jantia te ka jing ya jan para candidates kala kam jengai menchwa wat hakapor bengi contest ande kunduk hangno ni keren ni kublei re kumalong menta kajing persang lalong meeting mano la sang ban penbit ino ni la poi no akatu ka Bengal culture baki ang mah po Bengal kalong tu ndadon election suya dat but so penbit iwe tentu baro kadian act of desperation kajing ya penkem iwe tegala long no katu kajing kan at imat kawe ka jor na kajing dok kam dok jam ka baar kajing kan rei palat kini ki wan store amar ka sarkar kala pandi jubor ki bru kala pli wan store kat ka papan te kini ke bat ka trucks kala jor te ka mixing of the wrong policy ba ka sarkar ka sim ka de ka result kum ba long menta ka fek ka po election te kini ke ki wan namar ba ni la kum ka sarkar ni la sim ki policy tang da menta ki katto kat ni ki hespa tang nam ta katto ke ni ki briu ki ba kan roi ki business jong ki han rei ngi klam perkhat pat ki briu ki ba ki victims jong katto ka policy kata pin si hakini ki por banangwan sekmat kanang jor susu ladang im perkhat ba kejing kentu jonga kalong ba ki nong susong ki de ban mi number 1 bangi de ban ken ba ka MP kalong ka badon kam namar kinu ki policy ban sna ka de na Delhi ban implement ka de state teng kerpat ya kinong song ba ki de ban mi de ban tebot kajing tep jongki ka de ban kin tep da ka ba perkhat kum balong mata ngai i ba ka BJP ka NPP kalong ka wei ka jaj ban riu jingi ka don ha kajing ma ki policy ba ki sim kam tam ha ka freedom of worship ka freedom of speech ka ki culture ka riam ka bet ka bam ka di kala persang ban strict namar relade kim bam do masi yangi ru ki kwa bangim de ban bam yelade kim duai yangi kim kwa bangin duai yelade ki kran de hindi yangi ki kwa bangin kran de hindi te kani ke ka don ka threat lan ke jingma ya ka society jongi ya ka culture jongi ka don ka jingma ro yangi haba hakayat ka yang jongi namar ngi ngai su namar ba balai ba ki pai ba kala duk palat ki beruspa la ruspa palat tu beduk mudon ka kam un pensang bet ban pen kulmar kan bisni kan sejor pedeng ke beduk bat beruspa kani kala sedang teng ilan nging perkhat ba te kan wan ka jing ingi de tang ka kongres ka ban lam ya ka jing telilang ka kongres ka ban lam ka jing trelang ka kongres ka ban aingi kata ka jing suk habade ka freedom of speech lene ka freedom of worship lene kata ka jing lai loit ladangi kwa ban le ka no ka kam de tang ka kongres ka bada perkhat sisa ingi kirit pai nya perkhat kata swa bingin wot ka pat ki pai ba ki de ban wot da ka jing start da ka jing tip amde da ka jing sha pen bi amde da ka jing sha thiet thank you ngayo katu kajing kentu nagi pat ba ya kata kajing priang burom jongki yang bad kade kani ka pelong yang bangan led katu spa teli kisnong kasurok kalenti kasengken ka pajenjar ba tengkan tengkini berkot ngala nut lut nomor ngatip bangihap banya keren banya rap ya kitu kisnong bakin yo no kisurok bakamba bantang naka fan jong ka jela mla ban pendep ikitu katakan dei ka wei naki mat ki bangas ngau ngan let ban ngan ya keren nak wei ka department shakwei pat ka department ban pet baka sarkar jela ka jongi ka yo ya kata ka fan kata ka mang tingka ka ban bid ka ban biang ban la ban mormot ya kitu ki jaka bro ngalalet ka ngalayat ki mau jengking dikis pa teli ngalahir dikis pa teli ngalakim ngalalek ka ling nakawai ke jaka sakawai ke jaka kini kita ki jing hikai ki bangayo pan ngatarai kani kandai shisha ka dauba jong ka jing trang jonga banyale ya kani ka MP election abri berkani ka jinya inti zongpi kai kai da kimat ki ba khmat lo ki ba penra rasa ni pi lo ka MP pi ki don ki jaka kum katei ke jaka satei sajan shalang ka san kilo ani ka 100 kilo nang tapde ka katu ni gibupon ki nong daju katu ka snong nong daju ko ang pet madam ni tang ka college room don kini ki khon ki jongi lada ki hap ban lek puli ki hap lek chadu snong ston lani ki hap lek chadu chatei sapo shlong but
ki colleges ki di kita 11 12 nang ta ki babon ki keren sebang ngandalit si kita ki snong ki bala kambit kambiang ki ada walut kata ka medical college kataru katarai ka de ka wei ka ba hakmat ka bangan habbo bon ki kon samla ki boong ngi ki balik pulis satu subha se kong pet ba kasulong airport country kamno pet pangindang yo sibon kita ki lingsun ki banwan ki planes ki banwan nang ta ka wei ka issue ka ba kabayar ka ba ki pet ba ki dawa ba kalong ki nong rep kong pihak an ong ya kate ka ministry jong kini ki nong rep sa ba kin aya ka mang tengka ka khamsuk na kam taw nong rep kata ka jing aya kata ka assistance pon bahagi bapan ya kita ki hubs ki sheds ki cold storages pon bahag ta ka jing ya kendo jonga ki taru ki daylut ki schemes sate bon ki long keme ki bang ya kendo ki ong balay ba kimyo ya ka ration card ka jong ki balay ba ka sarkar keme ka pun slam ya kata ka list jong kita ki balong eligible nang ta ki bon ki boong balay ngimyo bahaya ka umpanyang sarang kidon ki sinong beri ki boong pet ngi kloy bantang ya ka gas ringim don ki agency ki babit ki babiang don ru ki bakran kum ki nong yali kai tournaments baper ki ong ba wadda ka train ticket ru kata ka kota jong ka state jongi ka long ka balong inadequate ki syam jinjar haba ki let yelek kai ki games baper ki games washu ne ki games kat badai shu ong bet ki no ki disciplines nang ta pade ki don ki students ki pakran pangka jing pen slam jong kanika scholarship jong ki kena puli don ki kimi ki boong ba mdon network balai ki pen boring i bangin ling ya ka adhar hakat badon kita ki government schemes don gitu berigi bakren ki ong pet se kane ka scheme si spas ni ngim dei ban pendo hi ga ba pian na ko bai kisnong sha ko bai kisnong pidon ka jing tip ka jing nang ki issues jong ki pat ba sathi se Gentile Hills ki kren pang ka jing pen kloy no ya kata ka mining policy ka mining lease kini ki kam ki bang ampat ju yo sngo ngampat ju tuklar than namar kum ke MLA ka babat igi departments ki bam don jing ya ha pat kitay ti ka ay nga ka tip ki issues bagi pat ba ki ang non kani ka land port hapo Bangladesh hang turu ki babon ki boong balay kam don ka system ka babyang balay mla ban ni chalan ni ki we ki mar rep balay mdon kum kataka ka lenti ba ka sarkar jilla kan pek nangat ki brio ki lastan kitip kino gide ki issue ba pek ka sarkar jilla kitip kino ki issue bat katay ka sarkar kami nang ta ki issues kum katay ki ngalet hi sa maulas nai ngalalet tu ki jakas tu sa turu ki ong ba balay pimya pen state no ya kani ka Cambodia kini ki brokhot ki gide ki issues ki ba plan ki pat ba kitip bat ki kentu bat ki yakhala maki ngaling aday tang kanong lum jong gitu gijing pentip nang ta ngaya sa kitan sa kini kitan sora kitan stu ki keren kumno ba day bandon kilat ki ba kambiang ban kampen kraw kampen he ya ka kamay jong ki briw sa to ki pan ki training centers nam ta ki nong rep ki pan ki training centers nam ta ki chefs kini kita so kani ka jing like ka jonga na ko wei kisnok sa ko wei kisnok la Aisha ka jing pentip yang ka kraw ba gidon kisnong gi boong balay pim petlam no ya kani ka jing do ka kalan ki pan ya kita ki sola ki pan ki si ki brio ki mdei sho gi babit abri ba kani ka jing knok jing ki babon ki ong mai ba ki NPP BJP ki jo tapi kung kostong ka NPP don yo sa mong pansay halot kani ngala dep ya keren ya kani ka kam haki babon ki san ki jonga namar ba ki don ki political parties ki bakwa ban sim mileage kata ngatip ha ki political parties ayuru tamba kam don jingmut yang
mangan ai kerteng jongkum kita ki political parties nga tharai lembaga channel jok hikin tip hi baki dei maki ki bakran ni kani kakam ki ong ba kata ka BJP ka dei ka bakom ta ka bakom ni ka bakom ta balai kat ni ka NPP ka trelang ba ka BJP sukwa pan syai kani ka pod bakam don kum kata ba ong mangia trelang ba ka BJP tapi kasulit long baki kim don kata kamon bakin pinmi candidate balai kali long kum taru ngangam tip kan bah baki kelibet ni ki BJP na ki try kan riban ong baka NPP baka BJP ka di kadu kajo te kamut kalau long ka jing petip ka ba bakala sibon PE ngidang sudap ya ke election arhajar arpulai ka BJP ka penyang kandidat man ka caka bandadai baladon kata ka jing ya te lok lang nadu mensua te takamut kila de benya burom mal kaliang ken takamut kim dei kin penyang kandidat aka caka ka bangidon mangi ki candidates ki balong winnable ti kata ka bagi ong ka pre-poll alliance tinre hakani ka kenti nakabanta ka MP ngitingi ong lada pikwa ban support ingi ngilingi welcome ngakum ka kami balay nga lumlum lang ya ki nong song snong baro banong yawan ya telilang gaway ngalay nga welcome I mean manoban kan tadya ka vote ndai pinakan mau don uway kurtong uway ale hakani ka election tao boong wala ka BJP kalaya ong bakan support ya ka NDA party ka NDA coalition partner kum ka party NPP Reki ong himaki ba ki voters tikin bot iki ti pin ong siya ka don ka garanti kum no kan laban long kum ta ti habaki kinang hot aware ya kita ki bamday ki kasi ban bot no iki ngililay tingi ong iki BJP haba pila ya rai na kata ka sorkar pedeng ban le kata tele kata ka kata ka jingyete te kalong kum ni barok ki North East states ndai tang ka jalam mengalia kili gitu ki states barok ka BJP menta kayo ya kani ka jingyo i hadin balaya le ka ni teligi election bale se ha ki jella lammi ngi ka iki bikin rung namar ngiting iki namar kidei kita ki ba persyaniam kidei kita persya ya ka jing bam ka jing di kidei maki ba persya ya ka tin ka tele kidei maki ki ba persya ya kata ka jing im tribal ka jongi ngitingin ya telimlon baro ki jella ha ka North East mentangin ya te soskular lang mangidai ban lelang pinyale persya yo umudi kam don jing mutte namar ngiyo i basa ki jelapan baro ki parti menta pilai ki don ha ka bae ti habaya don ha parliament ki hab ya kenya dia te kam dai shu ka juk politics ka ba shu ya le lemo lut baro kadai ka politics ka ba ya kenya dia banyo ya ke sarkar pidon kata teligi seats ki pidon kam banyo ya ke sarkar ka baklan banlong marway tang bat ki coalition partners kadai kumta bat pinda ya keren ya kata ki coalition partners jong ka BJP ki kentup lang ti ya ka HSPDP ya ka UDP mano ba ang begitu kim day part of NDA of course ki day part of NDA nado mano ba kakala kata ngate ngam don jiktib tinray balay ngihap ya no lang siya ta siya kata ka NDA kamday bangiya IT no ya kajinglong NPP ne kajinglong UDP ne kajinglong HSPDP ladap himdon lang bat ka NDA pimyo jing yarap kaday kumta ka politik sa ka demokrasi ka long kumta lada ka NPP ka bayo ya ka vote share ka bahetam ha kajila hadin ka election arajan arpulay siya kathan kasi jantia ngiday ban shim ya kanikalat kalenti ban wan ban yalam ya kipat ba jong ka kasi jantia ban ngim day lanu ru kumbala pen pau da kikat tukat ni kita ki seng politics ki kan tho ya ka NPP ki ong bas ngi ublay ru la pelong jingelang ka jingkeli menta ka long kum ni menta la kha la jan ka election sa stang artayo pin keno badai tang ka NPP ka pelong meeting ngangas ngo ba kata senam ngilayale ya ke election ki bamde ki khasi ki khot gerpang yang hi hakas ngublay namar ki la chuti ki khanggi dukan ki jongki ki yo kapor ban syong bat ngi ban ya keren ban ya selong bat ngi di ban kan mau ka NPP kamdai ka parti ka ban ya sya liang hakano kono kalan kong amprin kai ka jingin tu ka jongpi ki pai ba swa bakin simya karai bakin ni chabot ka khat khandai tarik kabaning kong tinga yo mensim na kita ki long kami
bat samla bat rangba bat temen ka kurku kerdo ka bangayo na kilong kami hamman na kijaka ki bangalit ngalalit ki spa tali kijaka ka long bet ba ngis ngau sarong badon ka long kami kani ka ai masim bahaya nga bat ngada tu ya kilong kami tosi kani sisin tungin ya kelet ya kata kajing ngau parti to ya kersan lem yang akum kilong kami ngayo iru baki kun samla pun bagi jaka ki bangayo tang ki samla si bun ba pikiran sa Janti Hills ru kata ka youth following kalong ka crowd ba pikiran ya ka Riboy ru pikiran ya ka West Khasi Hills ru pikiran ya ka East Khasi Hills ru ngayo iba ki babon ki samla ki longkme ki yawan ba siya nga nakaliang girang ba ru kamdon te kum kata bonong bagirang ba ki yang serot kirang ba gide ki basenran yang nga hakamit kayong kano pos nong ka ba sa cengay dam day ni kitu kirang ba ki ba yang rang ba ban senran yang nga kakami siya kitu ki jaka ngamla da poy tepi bat kidaya trei sitam ha hakani ka kenti ka bangalet mga nakaway ka jaka sa kaway ka jaka ngayo i bapleng ladami ki kasi kiba kisyanya bat kiba tip kiba num artatin ban keren imat ki khasi ki teliba ki jentia ki teliba kam dei ka jing shisha badon ka jing paria tip ngakermen bah kakat kendai tarik pat ken kata ka jing keren ka bangayo sngo kat bangalen kanwan biang teli melon nakabenta kata ka jing penjob jonga bat hoat ngasngau sarong mangalong kalong kentai ka kentai ka badon kata ka jing terang ngasngau sarong ba ublay uaya nga kum kani ka bor met swa ngamdon jing thaj ngamdon jing artatin ngayat da ka way ka sur tengkhat halanti sengkien sya pendik hagitu ki ba perta hauta nakaway ka party ngamong hipi sanopi lalaki beliau ngadang keren mga kirung kihala kum tu ki penwit ya meeting ka jongi pikarai ngala mo ban supet yaki kon la jong ru lalaki kim ngam ka ketin banga keren ngap keren emiki kata ka papan ketang yang ana marba ka ba ketang kalong ba ngayo iba kam da dei shisha makite kadai katu kajing shong shit kau kiam kaba excitement kaba penjot tepi bat nganget bala dang ala tre shitom kat ni kipat ba ki yui ngadon kajing kerman ba ublai un kerku un kerdo un kentang ya kani kakam kaba bah kaba ngatmu banle bat nganget pi ba kajing tre shitom jonga kanum le no ngalaong kat sa bangaleg ngam day ka brio ko bakwa bor ngahap IT ka kamlong MLA kidon ki boong manupat banlong MLA ngasi pen ken mau ki brio ba pitar li long MP don ki bawan ban pelong MLA pale sa pendapan biang hi ublay palengin ko slay mangi ta sudah mat nga ngasi ong barabor pakan long ayu kata ka kam minister lada kat kini gijing pentriam na kasorkar kami. Happy ba ni tre po NDA, nam tre lang po NDA, tapi kini kinwan ra ki an, kram jing ya keren rupan ngi. At least mentangi don ha ka NDA kinumnod ban yat lendet nangi. Kinumnod ban siyem ya karay banong kasi bro ko garingin panyat bet. Pi namar bangi don ha ka NDA, bat ndayeng mangi ki partners jong ka NDA, kamnot tapi ban sala ladangim ya job ban lek ban tre lang bat ka NDA kamdai ka BJP mo ngap ma kadai ka NDA ka Democratic Alliance pinong yang ba ngin syong sa tay sa kendong manum yo kren kin telep yangi ngi hap bandon lang what you glad arngot kita ki BJP MLA ki ba job si job na ka state ka jongi kidai ki ay kimday ra kay ba
kimdei re ki Hindu, kimdei re ki bamdei ki khasi. Pila yo i bakalong ka bakongsan yangi mangin ya sotho ya kata to kin sa persyang hi ban pentok bria tambo pat pate utip hi mangati nganum ya hapi lando pin ong yang pen kelan yam yang ate ka bam la lo pi tinga su ong pi kumni haba kelum lang ngim dei banti ke NPP kam dei ka parti BJP ke NPP kam dei ka parti ka ban syak thiet kum bala kenok manore tip yok ki ya di ya thiet ya la di ngi ti ngim len ka tu ka ya di ya thiet ngi ti ngin yang traj ngin ya da ngin ya khana ngi kwa phi ya ka amendment nak benta ka bodo pinyo amendment kum no la dam don number hab reach te ya kata ka 400 saus pa ngi don company ya kendo ya kata pinyo amendment nang no hendrei ladak kadang don kata kacing ya pia a parliament kabangin hab ya want numbers ngangas ngoba banya kaktin kasiru hab ra da ka amendment ka kita ka amendment hab nyokli te la yang nga mga don ka NDA pila da job kalabyang ba kani ka kini ki party jong iru ki sutho ya kata upat ba udai ban syania ya kinong yalam but what num klen ke NPP ke day ke parti ke bahek ke hontam ha assembly nakata kadaw ngi poy siya kata kabenta bangin lead mangi ya ka coalition government tingim day ban on gumta bat ngim day ban don kum kata bat nganget bat ngakerpat juri ki pat ba lemba kani ka channel ko jomfi to ya teli ka wai ki kon ka si jentia tongin pen iya ka Delhi mangidai ka jela ka bas ngauto ya ka politics ki ban shus ngau iet kumta iet kumni ngau kumta kalakut ka kongres tikna ya kata mla syo ban kendar titongin ya trelang baka NPP syania ya kani ka parti kababon kan hontam hapo ka legislative assembly bat ngi don kam te yo MP don kam MP ba MP ban lej ban pendep iki kam baka sarkar kala batha ya ka sarkar kami Pilay asngo ya kejingkran na ki kertong ki bania khun ya election MP Lok Sabha National Parliamentary Constituency nakaseng UDP NPP Congress bat ki kertong Klemseng Henry haba UPCN lo persang bani kendu yo kertong ka VPP u Dr. Ricky AJ Sengkon simlala ban pelat ya kapor ka jong u. Da katu kubor ngila pois ka bakut jong katu kubor jong imta kata yo ngin se sempat bat pi la sem te yo ha ka ju si ha ju kapor. Saya sisir pat kulisibo.